Jingpule na ka kitab jingpynshoi kelenong ka bahinyo kadkhot ar hadu saw pat khandai hadu khat saw ngala yo I ya uwei par u angel pa wan kiu na shami ngi ubat ya ka shap jong Blei beim ula perta da kasur pajam ya ki saw angel ki bala yo ka bor ban pens niu ya ka kendo bat ka duriao wat pens niu ya ka kendo ne ya ka duriao ne ya ki dieng kat ba om pat shan ya ka ne ka shap ha ki shilang mat jong ki shakri u Blei jongi ala yo snow ya ka jinghen jong ki to ya ki ba labo da kumni shispa saw pho saw hajar ngon na baro ki jaj Israel hadin ka ne ngala yo I hakmat chunga upat ba billion ya uba omdan mano bala banyo na ki jaj benriu bat ki jaj briu baro na ki pat briu bat ki ktien ki thliet baro kila yeng hakmat ka khet bar ukhon langron ki phongda ki jan jensur ki bali ba ki bat kisla tlai hala ki khti kila perta da kasur bajam ka jingpen im ka wan na u Blei jungi ubashong halor ka khet but na ukhon langron baro ki angel kila yeng saudong ka khet lembat ki temen kisan bat ki saw jen thau pe im kila dem ngon hakmat ka khet ban mani ya u Blei kila yo ong amen ka jing ye ro ka burom siem ka jing stan ka jing ai ngu ka burom ka bor bat ka jing klein ha u Blei jungi junom la junom amen ti uwei na ki temen kisan ula kili yanga ki ei kine ki pat brio ki bariam shat baro daka beli bat nang nu ki lawan hala jubab ye u ko kenrat phi kham te ma phi ken ban yanga hangta ulaya thu hanga kini kilong kita ki balasha shitom ha kapor jingtenju ka bakrau kilasat yela ki jan ko bat kila penli yaki hakasnam jong ukhun langron ka ktien jong utrai kasam arpo saw kar khot iwei hadu henriu ka khendo baro shitlop kalong ka jong utrai pyrthei bat ki bashong haka ula seng ka halor ki duriao ula pens khem ka halor ki ka liulong mano ban kiu ya ulum utrai mano ban yeng ha ka jaka kentang jong u tang u bakhuid ka pyrkhat bat ka kam ubam ju mane ya ki Blei thala bat ubam ju smai shukor une unyo jingkir khu na utrai bat ka bainong na u Blei nong pinem kumne ka pateng benriu jong ki bawat ya u ki bawat ya ka khmat u Blei u Jacob zela ka jingpule na ka shithi baning kong yo anes bakhuid klanong ka balai kar khot iwei hadu lai habet kanu ukpa ula iye yengi hadu pa anda khot yengi ki khun u Blei pangi da long ru kumta nakne ka daw ka pyrthei kam I thu yengi na marba kam I thu ya u Blei ko ba I tam ngilong bynta ki khun u Blei kam pat pau ngin salong kum ei henry kani ngitem enda u Chris unwan pau ngin salong kum ma u na mar ngin sa yo I ya u kumba u long shisha jaro padan kane ka jingkermen hau Chris uri khuid yala de kumba u Chris ru u long u bakhuid ka ktien jong u try ka gospel ka gum u Matthew ka nong ka batsan ka khod iwei hadu khadar haba u Jisu ula yo I ya ki pat ba ula kiusha ulum bat ula shong hangta kisenran jung u kilayalum saudong yu u te ulas dang banhika yaki suk ki badung ha ka Mynsiem na ba ka hima pneng ka long ka jongki suk ki bayam na ba en pentngen yaki suk ki bajem nut na ba kin yo ya ka khendo ka shiam suk ki batngan bat ki basliang ya ka hok na ba en sapen kadang yaki suk ki ba jingisynei na ba en jingisynei yaki suk ki bakhuid ka do nun na ba kin yo I ya u Blei suk ki ba pen ya suk na ba en khot yaki ki khun jong u Blei suk ki ba sha ban ben
na ka bynta ka hog na ba ka himap neng ka long ka jong ki. Suk ma phi haba kintim bat le ben yi phi, bat kin kran that rong haru kom persha yi phi, na mar phi long ki nong bo jonga. To kemen bato risa na ba ka bai nong jum phi hapneng ka long ka bakrao. Ha ka ju ka rukom ki la le ben ya ki nong ya thu lupa ki ba hashwa jong phi, ka gospel jong utrai.